Ngidap da kajing kemen, bada kajing sungu ublay hakane ka por ka bamenta, ya ka ba ngidon hakane ka klipmat, ban ya kren ya ka ka ba ublay ulale iki kamba haka jing ka jong i pastor rangkan siding do. Tadeng ta ngi aingo ba ublay ubangi ngi syakri de ublay juki kamba, de ublay ba hado menta, ba de ublay uba trekam, ba de ublay ubale isnay bubadap da kajing kam datang haka history and kam datang haka theory and ne ublay bangi syakri de ublay jong ka reality. Ne ublay jong ka jing sisha. Badeng ta kwa ba dong ifia ka ne kasngi ka ba menta ngim syakri ublay ba ngim tip lan ngim syakri ublay ba ngim soto ngim syakri ublay utau ba ngi shmudur Ray de ublay, ubalayap, baru ubala mipat, baru uba hado ni khlipmat ka bamenta. Tadeng ta, isngongo bangi syakri ublay. Uba sisya, maruang ngalong mga ka jing sisya, ngalong mga ka lenti, ngalong mga ka jing sisya, baka jing de, baru uday mauru ubaong kata ngalong mga jing mipat, baru ka jing Badeng ta ngi syakri ni ublay, baka ni ka por, ngadap siya da ka jing kemen, ya ka bangi yo ban ya ban flashback lene ban ken mau biang ye ke ba ublay ulale haga jim ke jongi ba khamta me aga ne ka por ga studio ke jongi ni pastor rangkan sai ba in yatho ye ke ba ublay ulale aga jim mo pastor ngi aingo ublay sha ga ne ka por menta ni pastor rang ma ngi laju sakhi i pastor rang na do ka por arja khatsan Bangila yo bakum nu try open kala. Hakan ka step ngi wan man ra kan ka khobor ka di ra jingkermen ye piro. Dan ba page ani ka por video jingkermen haka jingem batang tem long tip ni ublay long le kamba na. Harang i kwa ban ya tho ye pilam kan ka khobor step hakan ka sngi bo blay bangi syakri de blay jong ki kamba. Bar ka jing sakhi ya ka tangi yo Om dang haka jingem la de khamta mai haka jingem jong ni syakri. Bokum no try open kala ken ya ke jingem ke jong mai impat jumudur banong pastor handai om tang bo try open khia ya ka men handai open kala ya ke jingem utau thamai ya ka mensiem ban pen emru ya ki we ki mensiem ta ne ka por mo pastor rang kindak phinia tho ya ka jinga lenti ba kan yo ro ya ka jingkerman ya ki ba ya pait lang ha ka ni ka sngi ken shwa wan ka jingklamut ke fida yo Keplisibol mo pastor borongat ha ka por Sungu isya ba yo ban sakhi kerteng ke jong try kam tam ya ban yithu ke bu try lale aga jim ke jong ha but sisa swabangan yo kendu you try ke jing kala dewe ba ka perthai but abang ya ba ka perthai ngasuthu kumu breo kedap da ke jing ba kelas sudah but kata nga realize em kare ha por bangat hiapang nadu ka por arja kat saw Arja kasan kiri kipor kiba ngayak limba shibon pa kam tame aka bayade bat kajing nong mensim jong la dia bat kede hadu kata ka poram habang ade kendu kajing stom ka ba ba kajim ka jonga ngasdang manwa di bulai rehot kajing stom ka jonga kala dan do arja khat ar ngam pushe kata ngalebe ya kamon jong la dia ki doktor ki lakhang renga ngalebe ya kamon ka jong la dia lakhang man numbam kita manum di kita orang kam sngap ngalebet ya ke banga kwa bat kare hadu ga por arja khat saw baka jingpang ga kham jurba bat dei ha taki por hi hot akaban sedang ningkong ya ngawat iki doktor ngakam wat yu blai ngawat shwai ki doktor bat adien bangla yos ngaw ki baki doktor ki kran hang ta am kapen susi bhai ga jingem ga jonga ma blai ngasutho ba ngalak ban yap rut ya nak ka jingpang but kade hadu kata ka poram banga sedang man wat yu blai ma blai ka zaman wat yu blai am nomar kawan ka jing ship tiang kawan ka jing ship tiang ko ngana yap nak ka jingpang shanongan poi ngatip tai de koi baka de ka tujok nam ta jonga kabot pi langit lupa pakadon ka baneng maka dujok ba pila tina langit ya kata nomar lakha he ka yikastan la he akom kata re banong ban bangin empat ka kum ka khtian ka jong blai kam dani kata pila sutho bang bam jukut ka jong pi nganum dei ha baneng asutho ka bam jukut atip baka don ka baneng baka dujok asutho ka dujok ni nam ta jonga mga sutho ka kham le ka bade kata kamon ka jong blai ne ban subhai blai kala de ban subhai be tang ya la dia ba de ka baka ni ka met ka dawa bagi bagi ka met ka kuat ya ka de ya kata
Kadi kata hado bawan kendu ya kata ka jing stom sesuatu baka mensiam ru ka kwa ya ka jing yami ka kwa ai nama boleh kalapo ya ka banong ha ka tmir te apa ya kata ka tmir te ban perkat ya la dia ningkong do ngam perkat ya la dia baka da poi ngat te kadujok kadi nam ta jong abe but kadi hado kata ka po mga sutu mga sedang manwat yuni blay ha ka jim ka jong nga sedang man pet yaki videos nga sedang man pet nga dang sama ngap iki syakri ki jong play but katam kadi ke ga pelong nga bangan wat but habang la syakri utrayam habang la sedang man syakri utray pat habang la sedang man tip ya ketian yam kadi sya baga ketian ka jong play ko Isaiah 100% to what if try ka fidang laban syam kor kerpat yu ka budang dan hajan te but nga sutu ba maka to ko poram nga pat tip ka ketian jong play re habang la tip menta nga sutu te baga di ka to ka jing terang yam bang kwa ban em ngam kwa ban yap te badi kata ka jing terang bang kwa ban em kadi ka tu em ka pelong nga em bangan wat you play Bila jiyo ini am ya la de ha to ko por ha ka papila yap bat ni pila poi jing bishar eh em ya kata ngam pa jiin re nga syap ting bit ya ka jing yap nga syap ting re kawan mai kani ka jing syap ting ha ka jim ka jong mar kani ka jing syap ting am ka ngalaya ning ba deki bun banai nama belai nga ju perkat bet bangan sayap bet but ngampat so scam dia ngampat so scam but ngaso tu bet bangan ngan yap bet but kani ka jishep dia ka ju penloi nga bangan du tia bet mod nanga tia men mir ru mod tu si beji ar beji am ngan kendit bet but ngan pet bet adu san ru beji but akapor ka bedom liam ju kwa ban syong mabelai ka warabi ka tu ka fian ka tu ka jishep tiang dia bayong ayam no baka di kata but kadi kata ya ngam kwa am bangan yap te kadi kata mga wat yang ni ublay hakano ko por ba pisngo may mangan sayap hakapor ba ki doktor ki ong ya kani ba kalong ka bamla ang sungar kadi kata nong ki hamong bamla re nga sutupat ki bre biyo ni jimpang bun kim em mar ke bangay hakamet ka jongan jimpang ne ho namar boleh hakapor ka hapor bangayo jimpang em mar ho asutu ki bre bun ki yo kani ka jimpang tv kibun pa tingar ngaya ning bai kata henrei habang ayo pat igani ga jingpang em kadang ya chusu kam shu kadang jur chusu te hei bang ayo e kata ka MDR mo TB bagi ong multi drug resistant TB but ki dawai ki bagi ay nga am bun kim trikam bun kim trikam la ya ning bai shi bun ki dawai am bun ki long resistant bete kamet ka jonga but bun sena bagi yo kundu kata am sudu jingkermen no pila so sutu bale nga kli ya kata nga sutu kata long tu personal ha nga kli namar ba kinong pet hagani ka sungi kinyo e ka jingkermen makai ba ka ong kalong ba kalong persya ya ki dawai kata ka jingpang kalong persya dawai handai kala ba ka dawai kam trikam handai ka jing dawai ka trikam kata ka jingkermen ngi kwa ban wanra lamba kani ka jing plan ek no na pastor kan mau ngi kan do I pastor rang atau kapor gadur ke jungi la ikum temen ba gidang kot mama mo ngali de burom ha namar kadur kala asip ha an plus imla ban ya kan mau mo imla ban ya kan mau ka kali fi nyaru atau kapor imla si ban ya hadin ko to bilas tang mon di sakri pan hi ban wan mau muka ban yu ki kelas ban yu break ka telat ka kejat ni kan mau kata da image sha bangi pe ite da kamat break ka jongi but si mo kali tanda ke jinga ke jong play hi ba ilong kom ne ke ilong tadi kita pa banong ifi ke ne ke wai bala fi pangat no kat noru lada ka jing septieng kawan ban lap ke jing ke jong fi le se fi snow ba pin sayap no na fi snow ba am ba fi pin let bi shadu jok am kan mau ke lenti ke dang dan o jisu ong along mga kalenti takadaw kan mau lada ka perthai baro gilat kalenti gila khang lot am fi o jisu ong along kalenti tadeng ta ngi ya kran ha ni ka por bangi dan lang ba pastorang ni ka daw ka long bangin I mean sim fi but I pastorang ide u living testimony lane u de u tau bre u ba im te hakata ka jing pla mar ngim shu pla ban shu ong tau ta hanring ida wan ra dan hakmat jong pi do ni breu ya ka ba u de mat si shai kata ka kamba aga jing im bat nganget kumba u bleu la pen khia I kumba u bleu la pelaj in ka jing yap u bleu bangi syakri ula ban le ru ka ju nam ta jong fi tadeng ta what you ki ko slai ka download jong fi ne WhatsApp tieng la pi wat sha yo blai fin sham yo blai la fi wat o da ka download baro but ai ba ka jing shap tieng
ai ba kata ka jing sir, ai ba kata ka jing do jing kermen je fikan lait na do mentah. Namar ngidon yu Jisu belong ke jing kermen the hope of glory. Ke jing kermen jo ke buram udan hang ni, bat udan ban le rui ke jo ke kamba. Kemenum tu pi ikan do ingin tu. Joni ke jong fi ho. Kadi kata bang sedang menpet ya ka ni ka program jo ke potnet mo kadi kata ba kendu ke jing ya dia. Kemudian lah dalam tisu dah kau. Kadi kata what that you play. Maksud tu di tahun you play tu bala man ai ke jingkermen dia. Kadi kata ngas sedang menpet ya ka program ke jong fi bor orang mo hatu ko por fi keren Jepang ke beneng. Mentah kan ada ke jongi, muncul ada ke jongi. Muncul ada di kadi kata dong 4 julong used tu 4 jupai te ka badong kata ka program mencakri. Ka pertai ka 4 jupai. 4 jupai dah. Kadi hadu beladu do jingkermen dia hadu beladu jingkermen bom dan lat shoot dah kau sedang menpet ya kata ka jing syakri bagi syakri ke jong blegi keren mo. Atau ko por ngatrai pot TV. Pot TV part one Local, part one local. mobile dia internet Internet, ke part one nang debate local cable bet. But ngam jume siro ngapet bet ya kata. But aku tu ko por fikran Jepang kita ki lai tri blank but santri ki pertai. But aku we na tu ko pertai fikran ki Jepang ke tujuh. But katu em kada pen smith bahate ka jim ka jonga. But nak kelaba mur em di nak katu ka jing keren hi. Bahai bagatia aku tu ko miet em. Abang aladap snap ya ka iba fifi ya keren. Abang atia aku tu ko miet em. Ublay doan man keren senon ka jim ka jonga. Kindiat long bangak ni ketien tapi. Bahkan ni ke pori pastor rang in batai idang fidang keren dai kene ngakwar man pen kan mau fi idang batai ya kata ka jing ya lenti ke jong i. Iklam doai ya ka jing pen kia ka bakan jado. Isu thu don kam shoy ka bakan jaman siam. Namar babon bahan api yo pi dang ya pet hang ni ka por pi kwa platang ka jing pen kia kan jado ta. Klam perkat ka bang cukut. Pun sen pi kwa doai tang kan jado. Hanrei kan ni ka testimoni kan hoi laju don laju ai po YouTube. Hari itu ko por ikran me simet. Hari ngi kum ki pastor ngi da ka jing sukya ngi kwa ban keli kum tu sen ikran da ka kubor step by wan ra jing pastor per kum ni wan ka jing kelabo men lambai kepa. Makini don lang bat ngi. Tangi su thu ikini ma bling ngi kwa ban ra ka jing kerman ha ka jing em jong pi ba in batai kata ka jing lenti ka bakan jaman siam. Makani ka jing lenti namar mai dang tiap pang bet. Hari hak kamen siam kum nu kawan ka jing kelah. Ke jing pen kendo Ka jing pen kendo kawan. But kumong om hadir menghadapet ya kata ka program. But abang atia tu kami ublay do wan syam man kendo ke jim jonga. Hey abang atia ada yob ikan ka ketien ke jong blay. Baka debe ka jim pos ni but mentah bakat bang darang sana ka ketien ke jong blay am basi sya ko mawjub wang bo blay bun sen ukran ha ke jim pos ni bari ke jito pa. Baka da dei sya bo kran sya ka jim pos ni. Udo ais na ni ka ketien ke jong na ka gospel ke jong Lukas kalano bakat san. But abang ai kan ka ketien am ada kan mau ba ya kata abang hakim step am ngada shim ka Bible ba ngada pulih. Why be direct eh? Why be direct ada ibe gospel Lukas no bakat san ba itu. Ada ibe nya kata. Bat kada abang Shuai kata si puli Bible. Shuai kata ka Bible ju pulih re ka Bible kada nak sekret ya. Kan tai ka Bible sok tegan ada Namar bapang bu sikit. Nado bapak nado menshuai ru kada me ka Bible berit kata semen betmai kada be po sekret ya no bali. Susu sengan kada ka Bible. Kada kata re pat ju pulih ru meno Reha kata ka semiat pada bau try Ukraine lah bang kendet mesti. Hari video kun Kristan hi. Lakai ke Kristan. Lakai yang Sulong kon dan juga balang. Umdan jinge dei ru emu tahu. Namar babon ngilong keju hi kom pastor rang babon mangingilong konta. Tapi finyo at least ngangai finyo ke cingkala lang ba fisa. Isu dei kon juga balang im dei kon jong Kristen. Kata tadi sya. Kaman sya, mendai sya kun jong blay. Mak umdan jinge dei te baru blay. But kari kata bang kim kendet mesti am ngada pulih te. But kada kata si sya nga nama blay hang tu keren Jepang kalang berbala jano. But ngatip sya ba blay ai kan nga ktian ka jim ka jongam blay ko aban keren be bangang ala ja sya. But abangang ala jam blay kam sange banwa ni ka jim ka jonga. Bang raingu sya ti utra bang pulih ka tu mestep am raingu sya utra si sya me bahap lan kan ne. Wan ngala jaru am mi kita kendai budai ti hello me wat ya ka jim ka jonga te. But ada suatu syai kata ka jimpet kendo ka jong try ka jing ka jong But kadai ka tu ka jimpet kendo am kadai ka tu ka jing kata ka jong try am bari hadu kini giski ba mentai am bangamla ban len yuni ublay banga syakri ma bleng akan mau te ka kapor ba ka jinjar ka kapor ba etam do banga dan dan menono bala ban yang bat ka hot ka yang ka dan berkat ban nga ka ai ka jing sumar ka biang rikimla ban pentengan ya kata ka jing teli ka ban hapo ka jim ka jong dan menono bala Bat ngasutup de hak bang kendo baru boleh ka to miet dam bu anga ni ka tian ma puli me step ma ke ngado sutup te ba ka do wan kata ka jing tengen ka jong boleh ba on try me wat te ka jim ka jong
ngala ja ngala sakma ngala jengai name reme kam sange banwat yang Kemut kawan ke jing yang pen kendu, kawan ke jing kala. kawan ka jing pen kundu bat kadi ka tu ka jing kata ka jing pen kundu am ka ba bats kam nga hadu kini gisngi ba menta am ba teng teng ba ya ning ba shibun ram akan ma ba ke bo bleu la le nga ba katam ka peloi nga ru am ba nang ya chi shu ba nang la man shakri shi shu te ni blei na ma bolai ula it plat ya ka jim ka jonga bat dia ba nga puli ka tu ka ktien am bat ngai kren be ni me bat ngong ngakwa ba ni kendu i pasto bante ba kadi kata ngong ngakwa ba ni kendu bat lingba ji bahin jonga i kendo i paso mentai bat abai fuan i da wani kade haga si blei banga thia blei ai nga to khtia na ka ji posneo simon dia nga khinga puli bat ha banga fuan mon dia i tai bahin jonga ru haga mi haga to ju i ka singi men mi i wan mani kendo i paso mentai bat marsen i kendo i paso mentai marsen kan paso mentai nga shumi bi ki umat nga shupla bi ki pop ki jonga perkat aba ide tang ubrio te ha to ko por ngam pada sutu ada kata-kata patep dengan tang atep te mentar nga atep ke tin jong blay nga la sutu baka don ka presence te ka jong blay te ha ka gm ka jong im ka ba pelong nga am bangan dem bangan plai ki pop bangan yama khamat jong i bangan ong nga kwa man kala ka bomot but ialam shai nga ka jing duai jong ka jing kala ka bomot but kare handa do ka ka ski am nga sutu bangan di jing thaw batamai but abang la yo pat ia kata ka jing penem ru am tani ka jishap tiang ka khamja antunto Ke jing pen kia ro kelaman. ka jimpen kiaro ka khamwan antunto mar boleh bun sen am di ong dengan apa yang terang i ko aben i bete to ka kamba re ka khamja hiru ka kamba Lo ke kamdan ke cin cin kamdan ka cin ce haka makan jadok. haka met Haka bayu i kan. haka bayi re ka ba mi i par kala dan ka jing kala ka ba bun Bejur bah, ka bejur bah ka de kata but kaji shep tiru khamjai kamlong ma marsen duai warong kaji shep ting la ja em khamja kari hadu bakat bagai kren mai posto ka bagai kren mai posto man ka po kadang phone idang ai nga ki khot na ka tien ka jong blai ba ong puli ba kadi kata ban man ka po bang puli ban ka po bang kon shep tiang nga puli ba itu ki khot hadu bang ha bang puli itu ki khot am hadu bang la itu ki khot am ha bang wan kaji shep tiru am kren itu ki khot am hadu bang kaji shep tiru ka krias non na ka jim ka jong barang tu am nga sutu ben takkan barang san am ngi sutu ba ka tien jong blai am ka don ka bor kadang kerjing em barang bangi keren am kan jabe ti bagari ka tate ka tahu si ong puli ka tin jublai boleh ba fini i ka bor fini i ka jing em Hadu baga kien jong blek ke kala white lam banya dai fi. ka kala white lam ba kan ya dai ka jing jong apa hadu ka tangan sutu am ba hadin lai benai ne sobrai bang la kala bang mod am ka jing ting ka da ja sendon kam don chui ru kata bara bang thia men miru am ka don be ka jing sok abang thia ka bedum ru am ngam chep ting shu itu ka bedum ma boleh kladon ka jing sok ka jong blai ma boleh ka sutu ka khtin ka jong blai te ka long kata ka white lam ka long kata ka ba yele persha te kata ka bo ka jing dum ha ka jim but kata ka de ka way ka ebu try la le ba kum juru am abang apa ya ka met jong dia pat kamet kamdan kanu ka jikla kadang dani ka jingpang kadang dani ka jing shitom mo habalawan jiseng kadang dani ka jingpang ka jing shitom kham kriai ringa sutu pa tangan ka way bo bleu ula le ki kamba ka de ka jingpen kan jam si Long kata ke kenjam sim shap ting shu bangan don shu jok. dan si du jang atep la no po try what up already Ala menong ke probab menong besau ta dapat barfau. Haba kawan ke tin ko rajing im. Haka sim baga jipit kia ka sawan adin kan. jipit kia ko Kan ni ke jing sisa babon nang ia ngiwal betang jipit kia kan jadok. Lagi tiknai ke jing penem. Mar ai kublai ru email pi ladang perkat aku ikaliang. Ada email imiang lai isngo balang no isngo niam no ngam trai pi long kumne. ngam try sha Dia kata hab ai kublai ya email jong pi. Mo ba namar blai yang yo i ha to por i de yang im tieng yanu manu ba yang yo kran ya namar la banong ba teng kibru ki tieng no yo don manu ba kran. Email pi ngi kan mau ba ha por ba ngong si ong hai pi mo ba ki me sha ba da yang scam da ba pi long yo i kata ke jing do mersiap. Ada kan mau hadu kasi kentu kurim jong pi ro. Ada yo i ki mo yo i kata ta. But kata ka don kamru ya kibriu nga ko aban of hikum ki kemiru ma pi kam dei tang ka jinget jong ki kon nan repi kum ki kemiru pan slori ki kon bakin wan sa ka jinget wat sengap ya kibriu ke ik baki ki ong wat sengap ya kan nyam wat sengap ya kata ke ngala aban of to ko por ban khot ya pasar ban tai kam dei ka bersuk ta namar balik pim don ka to ka jing sakri lala ban ya keno ne yo don ba yo semut ka jing penrem yo tieng yo kon jong yap yo mai lu diktep kiran me lala ka jong ngam tip ka ka ba ka ya ka jing macam kan dari islur
Be in court ben priang sobha teng ublek mla ban le kamba na man ngitieng ya kibreu ban bangin court yo blek te kata ka khanglat no ya ka men sim ko jong ublek ya ka ban trekam ha ka jing im jong ubreu bat lang ba kata wat ya ka yenga ong fi la banai kuble ya ime ya ipa jong fi ru da perkhat di yeng bai tengah mau ban pen kentang bolong jeseng yeng jong fi bai pa fi ngat tengah yeng bat me long kata ka de ke jing ai men sim da kata ka don kam mo wat i hen men jong fi long kata ka de ke long isu tu ha ba pang i we em kam de tengah jing pang bayat mai ada kayat ka long yeng ru ka long yeng kayat ka panglang ya. ka panglang hi ada ki yeng scam bat ki pidiang bai te pi bat ladang su perkhat da ime pi du cikbat su khat pasal bantai yo pe kadur mo hari kam ngakan ma tik por nang iwan da ke jaseng iwan ya lam te pi hadu ba kato kali ba pia thiet nang kong ro to ba mo yang pi bong bom dan klot ngakan ma ba ong namar bale ba pimla banya bamla banya ngangai pilong kum ni ro de ime jong pi ladon banta ne ka yeng jong pi ka ladon ka yeng lang ngakan ma per balik pen baptis wat ada maki na yeng kiwan kamdei bakile ya kani ka banta mo hanrei ki pen kong kiwan ban support ya ka ban yeng lang hagasngi jong ka jing pen baptis Pastor lihat mau baik kami ikran i pastorang ba gua ban tu ka pointer ka ba giong ba ublei uai tu ka dekat ti kalang berat belajar mau i snoto i kata ba i long kum tau lang berat belajar naso ka ba ikran ni ka don sibut ki pergi ki balong kum i ki lang berat ki belajar ma phir bisngo fil aja lenti de tadai ta bisngo kum ba dan syuk bay rap ya fi dan lat dan lenti syuk ba bisngo bi ka jing im ka jong fi kan lek bisa dujok bat ding ta kwa banong fi utrai ula ai pastorang mo Lukas long bakhat san ba sno kan ga khot kwa phin puli hite la fi don ka bible ha yeng jong fi mar don lai tli ki ke hang to kalang brot belajar ka suka belajar no ba kom juru ba lai ka long ba kon sorong auria fila men puli gitu da pelit jingmut ba nget bu jisu do kata kata no ka beneng wan ban wat ya ta kalang brot ka belajar bu fi do kata kata kan snging asno kum ba i pastorang i fi kum jo but nganget let's say if you don't have a jingpang jing stam ro kan ma ban ga jingpang jing stam kam dai ban peniap ifi kam dai ban pen snew ifi re lang ba kan ga jingpang stam ka ba wan ha kamet ka jong pi kan pen em ya ka men siam ka jong fi amen nganget balang ba kan ga jingpang pin yo adiang ga jingkar khu ki ba kham kraw ki ba kham ha ban ga e ga ba pi mut dor ne ga e ga ba fi perkhat but nganget makan ga jingpang ga wan mdei na ka banta ban ja buram re ka dei na ka banta ba ublei un pen kop ya ka buram ga jong ha ga jing em jong fi kita mau pastor itu adin nang takem no kata ka journey ke jong fi hadin jong kata ka jing kala ka bumon ka jing pidiang yo torai mo si ben baptis adin nang ta no fi lek ka jing pen baptis hadin jong kata kumno pat ru la ka bakan jaman sim POE pat i ka jing pen kala ha kata ka met ke jong fi bat ka stu bai ka jing pen kala ha ka met ka de ka por ba di pastor is daman shoot ka film shanungan let ma marhagi ti por ka de bang shong be hiang awan chi jing shakri re ngampan jumi ste na mga sutho ba ka mer ka jong arang tula ba tang mga nyaro ngam sula maga ka shadam ka dapalan ki kijat ki khapalan mla tang man yaro but they hadu ba is pastor is daman shoot ka de ka film shanungan let bari hadu untuk am ba ya kendu lang begini jong pastor Richard menta jong Sardon jong pastor Ferem di kini gyong yang is di skribat ligba ka to shooting yo to film shanungan le jam ka pelopat yang makan ya shu berkajing syakri kadang kata ba sedang manwan testa ba shikijing syakri sedang banlet lang shikijing syakri bodon but kadang nang tai ka ba pelong nga ya ka bangan yo shu bangan laban san shu ha ka ktien ka jong bleng astu ba hati ki por ko ma pastor bang yele po kap mau mo ngadang oi pastor hiro ngamla banlet malay nga sutu te habya kijat mar soro bokoro ram sa ba no nga sutu bay katang ong pastor nga sutu ila dia ngamla re pastor pa yong let yong shu ay mesibe nga ya tahan bang habang puli pa yung ktin ka jong blayam nga sungu siya habang yon pulis pang ka jong im ka jong pol mo ba shisha udah tho siya kam apostol nga kan mabi ka to kam apostol no bar phodo ka bar sa wang lak hindu no ila ka jong im bat kam nyu kor shu eka but kadiga tu ka dokhat am ka ba imen sim hai nga ba habang layo itrayam ka benta ka jong abat benta pa gadi ban hindu naman tay la dia gidawai itu pol finang di gidawai tang di bet hi kata ka pot nama kadang don me ka jing tlat ha ka do kadang don me ka jing pang hata but ngai le bet ban ya bet kana minit tu na jero siapa ada ya no
Ada tu por Sting kentai don. Setengah tahun. Ha? Adon. So bak khoram tu kelanti so bak no. Ka Bagari- jar bai. Bagi kita kau nangkong dulu ijek sakri pun baptis. Baptis. Sangi Yakiu Arsenal ngi sian. baklan ru. Ada ngi so jakom made. Ani ni li Yakiu tu si Yakiu Arsenal sian wa ani ni. nga sutu isha hatu ko por gini kijang nga sutu kila kinyo. Bah tu kau por tentang visi long ken Ha kia. long kin clear be kalau be clear be. Kini mara la sutu la yo tu top ka e ba ba Kalau lajam lut ki. Kelajam lut kisi ro. Kira kata but ngashu ai ngobe you try bau ai bor. Pila tiap pang kat no hayang. Banong matiapang kumba sistem. Sistem, Yeah, last matiapang, tiap. yeah. Bakari bakasang man syakri bakari hadu arja kasan jong November December. Hadin jaga jimpan baptis ya. Hadin. Apor mi la kali irma. I pastorang tu kapor yang te patikina mo. Ngakan mau pada keli dan kuih ni gini. Ngat kena keli. Ngak no pastor rang pindung jelong sanran jelong pastor yo. Yo ngakan mau. Suka batai yo ya tu mi MP pastor ngap boleh mendon kata kata kod yo. Nama kasu tu nama idang sedang hak kata kapor yang ba mendon jingkot mo yang ba nga i berkat hi bangantre ya ke business nama shwa jong kata ila judon hak kam business ki kam matre hi. Tila perkat hi bangan le ada kata mo ben im hari yang an sakri yo blai hari blai kelam khot pi yang abon long pastor but ngajukan mau ba iken ngalong no la long la ken jot bhai ya ladi wat ada ila kala iken po bhai ladi yang bangam ngambit ban long kumta ba kumta na mar blai kata ka barim ke jong isu tu ka ba sno ba ti ong ba kumta hari ketu balik kap mau hadin jong jing pen baptis ngangai pilai apet utak film shanongan le ba i ak bat ketu Pat tu senan. Habat lara tipet je kata film ngala manong gumne mentah ke PPE kamet yang pastorang ilong arsha por bagi ipang ke jing sengat ada isu sengat pang lalong bai sengat pang mde daripada bersengat klan bai ipang ila raiko ha kata por hari mentah pat isengat klan kan man ngiyo i kata ke jing gala hai ban ngakan mau bai ong inga bari pastor ye keren bari ong banganum nek syuk cenai yang sim dawai ha kata por ma ping tu kindia de kata testimoni kumno pi pen sange Di house nam arja khanyo. Abang las dang ma ban ya bu trang las dang ma ban ngam ha tien ke jong play. Ngom bi pastor ye pi mong ong banganum tresho ban le senai. Ngam ai dep ong nya be de ka jingai nganum ya shu de ka jingi. But hang tu nga sange bandi lo kita wai paro. But ya be de ka jingai te but ade abang ya be de ka jingai jam ngai isai ka buram ke jong play. Kamdan ni issue. Kamdan ni issue ba kata ka jing thai ru menta kamdan don shu kamdan shu iru bar barong kita ki kijat ru menta kin thai ru kamdan shu iru si sa te nga aingo sha yu blayam bo blay kampan khia nga ton to ukam ai kata ka healing hang to instant healing Pai dari bai pen kia biang la pai biang contoh ke jing tri sisa kadi kata da yok khia yang tu ka met ka jonga ka kelang tu am ngai sha bangan pai dien biang ya kata da lati kena long babun ki ya long ba kata ngitip ni ro Re habang ayat pat blay habang lasang man tip yung tien ka jong blay habang lasang man san habang lasang man yat ka jinget habang ino kita wai ruam ngai ngu sha yu try bau di blay babat scam yang adukan dia but ngai ngu sha am bang try ngai ngu sha me kampen kia ya to ko por ma da me sha me pen kia ya to ko por am ngala pai dien me re ngai ngu ba man ka por banga ngayat ka jinget man ka por me pen don dikap banga man ka po banang pen kaladur man ka po banang pen thamai ya kan ka met ka jonga ban ai ngo shai kata ba ka di kata ite ba bo try am nga sungo sha bo don dekat bet man ka po ting ting di mangi bam su tho bo don ma ngina per khat pa lagi jing ye gi jinjam ngi song bo don re hapre ngi jing ye gi jinjam nga su tho kata bo bleu don dekat bet na mar nga su tho bo de bleu ai bo dam de bleu ai bo nga num la do kan ne kata de ka di jing sha ba nga su tho be ba ka di ka jing ai e ka jong try ba kadi kata te ka pelong em ka bangang yat kata bangang yat ba ka jing syakri ka bangang don ka po ka jing lam ka jong pinga su tu ba ya kata putra dong pen kelas shu ini ka jim ka jong an mal kumai pastor long ngamdan si sya kata ka men sem ang long pastor ngamdan sya kata nga hot ngani rap ya ka jing syakri ka bangala Reban ong mangan syarai te ngamdan sya ka men sem jo ka jing syarai rekat bangang ngampat bulu trayam ka bangang ya bulu trayam pun kelai pun kelalo di kita ma boleh ngas tu te mangam kwa re tray kwa apa dia kata dia kata try on dengar balajit Kadi kata ngati orang try am kwa kan ni re try por orang mede ben ya ya kan Ringi la da bitu lupa fi shwai kata ru. Tadang ikeli ya fi ngem jukeli kulmari ni no ma. Kata kata nang ta kham tam la ban ong ru ha kan ni ka por ngi khlap ong i pi e dawai
Namar beli menjadi ki pastor ben ong ye ki bangait ben ong ie dawai. Kadai ke jinget jong ki bangait kan. Kamdai ke jinget jong ki beriu ben pelong ye uwe pat beriu namar teng kaya la ban ye lam sekajing ben sam. Nama kadon ke benta pat teng mo. Yang pilih ina ka dawai da ka jinget. Hari tu beriu pat umpat don pat jinget. Umpat klain ke jinget jong tu beriu teng u kalem no. Tapi kata pingi kendo arja khatsan. Hari hadu khatnyo ta kasim ka por fi. Bat kham ta me padeng jong kata Ngaku aban pen kan mau pi ngam te pinang kan mau em bangidan ne ka camping hapo boy ha aja kan rio. Ngakan mau pi kren ngaku aba bandap do men semu khoi. Ngaku aban kren. Ngaku aban kren na kiteli pi kwa bai kata long pio i chang kiwe chang ni pi la yo i. Pi don ro biang tu kene di sisa na di sisa mo kadon kata hari ngani thu ye pi kita de kata testimoni mo pastor ngi ba kadai ka sikut kadai ka si thok dieng bangin yakut Ini ikut ke camping. Betul dia ke camping terang dia don barok lang kapor lai pungut dia don. Kabar rut ha tu kapor. Tinggi kan mau di ben kursi thok ding ha kapor men sengi khalar baje. Khala steng dia bu ini don ini bam jalang kum tangi dia ikut. Hadin kata kadon kutu ke jingnya duai. Fitip kutu ke jing duai mau store ni kaklam kut ha kata kasgi. Tapi sengau pelala ni ong dadap kutu ke jing duai gini bam ja. Kajar lasyat bang bah idon iwe neki bangait mentai ladon lang bat utrai. Mau ilai syat jing syat. Kalau lasyat bang bah katu ke jing syat iye syat tu sengi. Musuh sabtu tu ke jing syat namar belai. Ni hak tu ke sengi lah man suturu. Ka khambang ka presence jang belai ban kedono ke jing bang bakan jadok. Kadisha kata. Bat hak tu ke sengi fin batai mo fi. Kai ka mau try boleh apply fi. Kadai kata mau nomor belai na lai dan lah gaji syukri. Susut te ya kata gaji pen baptis ke jong men sem khoi. Mar bhabala kelak umur dia terang hiban kerana gitlik betemai. But di mga stang mga ay mga padyo te mga dan lingkat na majong pastor dan lingkat bagi ni gi majong pastor Richard momentan jing pastor Fair jing sardan kini borok kerana kita lihat. But aso long left out te boleh ga myo kata aso long left out moroi kini gi keren boleh ga ngam keren mo. But kadai ha kapor belada buai ke camping ada ka RBJ dia kata kapor ke regi dah kajing ro kajing mani kadang yat kajing duai kadang yat bet. But dia kata kapor te abang terang sedang am utrai wai si sahabat ngarta tiade orang tip yo syukran mangade kan dia yo syukran ka jibu ka berkat ka jongane kan dia baga bible si sha ka da bataya po koren mal no makhat sa ko abagi yo kita le kam dei ka da kum ka jisu tho jingmut ka jongi ka dia ta te ba hang tang su tho ba ut ka dei be ka tien ka ba utrai wai bat ada sukmana ba ngayo banduai kita le bat kera pendap si sha ya kata ka jingem ka jonga ngada su tho si sha kata ka jipes de ka jong sim khoi hak jim ka jonga mangar aingo sisa you try ke ba ulale mar sisa ba thrang bas jangan utrai pendap bet Lambakan ni ka testimony mo pastor in kren kin dia sepang musim ko namar kren de ge sisa wanum kwa tang kejing pen kya kan jado wanum hun tang mangalayo jing penem nama utrai hun tang kata ukwa ban pendap do musim Sedan aprende fi ne ga porma fi pang fi shitom pila duai Henry fi myo jing kiate Ngesngobi kene kawai kumba utrai ule e pastorang ule e pirgum jo. Ukwaam ba pindap shwa da umen sima khoi. Utrai kwai fi pindap da ka ktien. Ba fin wat shwa kata ka ba kenjamen sim. Ba fin yo shwa kata ka ba kenjamen sim. Ya ka ba fin yo kata ka ba kenjado. Tadi ta wat num diaumen sim lane wat num ang mau blay tip yo sngo nga Henry pidang dan ka proses mentang sngo dan pring fi pang. Ba film yo jing kiata do mentai pila phaduai pila let chane chatai pila khamilanti ki kamba ge jong blay Henry kani ka met jong pi kadang pang bet kadang stom bet Henry nga kwa bodong if wat num focus lene wat num khmi tang shakata ka ba yo i lene tang kata ka ba shabar kata ka ba kenjado Henry nga snow kani ka por ka mentai utrai kwa if ya ka ba fin pelet jing mot ha ka ba kenjaman sim komi pastorang krendo meneba Kim kan magro ita ka bagan jado an rai itrang ya kata ka bagan jaman siem bat haba ila yok hiya ha ka bagan jaman siem tim haba ila adap si shada ka ktien ipule ka ktien i duai plut por badeng tabu men siem bakhoi uwan si shai bat haba men siem bakhoi uwan ka babel ka ong kata haba udan men siem ka ka jing lai lot tadeng ta haba fio pediang yu men siem bakhoi kawan ka jing lai lot baga jing lai lot kam data ha ka men siem kawan ka jing lai lot wat ha ka met tadeng ta yo khlans non ki thiet ki jaw ki blat tlot kam ka met ka jing indo shrong kli do slajat ka jing i ka bashabar ka shapo jing i ba haba men siem bakhoi uwan nem kalom ka ding baga ni ka ding ka jong blai ka thang
Kenika anointing ke jong blay kapen luet lot barok kita lengkor. Tadi yang taba iyo ia ke jing pelait sendan. Wat na kenika jing pang ke bate ke bakomi e. Tadi yang tam wat nom kemi lentif yo tangi kata ke bagan jadok. Rei kam terang. Bat kam kuat, kam seliang. Ia kata ke bagan jaman sim. La fila yo bagan jaman sim nget ia kenika we. Ke bagan jadok li fila yo bet. Tadi yang tam kasko wat nom do men sim haba fi ang nuot dia tak jimpen kia dep sto ap shwai tu kamet ke jong fi mereka bakam kong san kalong pin yo shai utrai ke jim ke jong fi kan ke jing pang ko ong pin do men ka wan mdei na ka banta ban pen snew fi kam wan kan ke jing e tang na ka banta ban pen jenjar fi mereka ke jing e ka wan ban pen kelai ke jim ke jong fi kan ke jing e ka wan ya ka ba fin yo utrai ba ke jing pen em kan ya ka ba ai da ke jing e ke jong fi ketika gift ketika jing ai ke baulu shu ai lag ai namar baula dep siudor ya kata ke jing ai ha ding pernah ula ben mi la jong snam ul ai la jong jing em bat namar bula dep siu ke dor ku aban ai kata fi but ku ai ke ne ke wai ba fin yo pediang ya kata ke bor nget ya ke ne ke wai maka babel ke ong kata andre onda fla yo pediang yu men siem ba ko fin yo diang ke bor tadeng ta la fin pa yo pediang yu men siem ba ko fin yo ke bor badeng ta anda fla pediang yu men siem ba ko ke bu jisu ong fi play kata mo na ki kam ki apostol na menengkong de khot bepra re anda fi pediang ka bor fin yo pediang ka bor pin longkin kinong play nga Jerusalem Judea Samaria ba chado ka bakot ka perthai padeng ta bai bestarang dang ni ban plaro na marbole bai le pediang shai ka bor ga jom se ma khoi tadeng ta ka jimpen khia ka wana ka do ji ila ka ban pla ban long usaki hado ni ka sngi ka menta bang ai ngo shi shai u ble ga jing e ka jong bat kham tam e ai ngo na marba ila pen ko ngo ro ia ka jing penyai ke jong blay bat isngol tho ia kata ka divine calling ke jong blay le kata ke jing khot ke bakantang ke jong blay ke jing ke jong e bangi das ngongo shai la long ke jing kerkhui ke jing shikri but IT bahayal de menta ile keleng bani ai ke jing shikri sami ke tien ke jong blay keleng bangi ngongo shai blay nam ta jong fe On sedang beteng biang yang kini kata testimoni jadi pastor orang. Haka ni kata yo ke Banuan. Idang don susu ia kapan keren. Tehane kapor ngin lej banduai mo pastor. Nama kapor kala yat tingin ya duai syo ya kini ke benta ka sengi. Ba yo don na pleng jong pi pimpat pediang yu jisu. Pi pim tip ya kabam cukut ya fiat kum be yat mai i ya ka jing syap tiang. Dei tang u jisu pa penem. Barapa pi pediang ya u jisu ha umen sem bakot uwan shong sandan na pi. Kata fi don kame. Wat tang cipen kia kan jado. Ngini lai bani duai ITP pastor ya lam jing duai. Mau kena gawe u jisu ong kata ong ka jing suk ka jongang IP ya ka jing suk ka jongang e no afi. Om ko maka perthai ka ai renga ai manga IP. Tadi yang tahu ong wat ki uslain na ka download jufi lem ni wat ship tiang. Yones lam khat sa ru khol arpunyo ka krene kata la de ship tiang. Pediang u jisu de tolong bo de ten rai jong ka jing suk. Kami sim jufi kan suk na do mentah ka miet. Na do mentah ka sengi am tip hipet men miet na men step na men sengi na renga kwa badong ifi la da fi pediang ya u jisu. Ka jing suk ka bapalat ka jing champang baro. Kan wan ha ka jing im ka jufi kan trai kambet. Bala fi dana pring ka jing ka bakan no ka men sim jufi ka suk. Ba finam ship tiang. Finam tiang tat. Finam tiang shu ika jing yap finam tiang shu ika ka iru ka jing im jufi. La da fi la yo trai. Ina dua ini ka por mentah. La da fi dan hatu ka jaka fi ngap fi pang fi stam. Fi laban bu ika keti ka jong fi kata ka jaka fi stam ka ika keti fi laban ra. Kam ka dak ka ba fi pediang yu trai ba de ka ba fi pendam ila de khmat jong trai. Ina dua ini ka por mentah. Try ni ka por ngi ai ngo eme ko pa bang yo ban ya kren bat ya ka bang yo ko try ban ya tho but try ho ban pla ya ka e ka ba memelale na ka GMG pastor rang but try ngi songo ba ka ni ka por dan shibon ki ba ya lenti kuma mi ila ya na songo ni ka por dan pedeng jong fi dan ha ka ni ka jo ka apot fi ya ni ka jo ka lenti ringa nget ha ka ni ka por utrai pen khia ai ka men sim ka jong fi utrai pen khia ai ka do ka jong fi ba na do men ta ka sngi ka jing shep tieng ka ki bor jong ka jing dum ki bor jong baman ki jing shukor ki jong saitan ki nam la shu ban pen shep tieng fi ba do men ta ka sngi fin yo e ka jing suk ba ka duai ba ka jing suk ka jong Jesus Christ ka jing suk ba palat ka jing shempang baro kan ri jai ya ka jing mut ka jong fi ba ya ka download ka jong fi na do men ta ka sngi hau Christ Jesus ba ka kren
aga kertengu jisu baba kata ka jing suk ka jong try haba ai happy am ko maka pertai ka ai ndre ai ya pi ta ka jing suk bana do menta ka sngi pinam shep ting shu ne pinam snu khuslai shu ngada duai ba fi opdiang yu jisu ngada duai fi opdiang in ka gm ka batmai kawan ka transformation kawan ka jing pen kala ka kata ka ba hapo ka jong fi ka download ka jong fi padom ta ka sngi utrai unlong ukli ka jing ka jong fi unlong try ka jing ka jong fi ba jisien bu try long try ka jing jong fi ki jong ne ka pertai ki jong ne ka jing dom ki namla ban le thau dor thau shan ne ban le ka no ka kam maru try ulalong utrai ke jing jo fin dom ta kasngi kadua inga de khui fi ka ne ka por ha ka kerteng ka badan bor Jesus Christ nga kren ke jing pen khia ha ga men sim ke jing pen khia ha ga do ha kerteng Jesus amen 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 try na khui fi nga sekin do biang ko mala ong men ne ha ka wipet ke episode banya snap shi show ye ke bo try le ke jing jongi pastor ang siding do blay na khui fi nga se sham ko bless you pastor ko bless you pastor ko bless you amen